Ka jingpyntrei ïa ka surok bah na Shillong sha Tamabil ka dei ka jingthmu jong ka sorkar jylla ban pynsuk ïa ka leit ka wan ki paidbah nongshong shnong bad kaba hap ban ai jingïaroh namar ka jingpyntrei ïa kane ka surok ka la nang ïaid shakhmat bad ban don ruh ki katto katne ki bynta kiba la lah ban pyndep. Hynrei hapdeng kine baroh ka la mih pat ka jingud jingnam na ki nongshong shnong kiba shong basa ha ka thaiñ Dawki kaba hap ha ka package 4 bad 5 jong kane ka project kiba la kynnoh ba ka la don ka jingshah klun jaka bad kumjuh ka jingthmu jong ka sorkar ban pynpra ïa ki jingtei jong ki nongshong shnong kiba don ha shilynter kata ka surok. Ban sngewthuh kham shai halor kane, na ka liang ka kynhun u Shillong Mail, ha ka 7 tarik u Kyllalyngkot 2026, ka la hiar sha kata ka jaka ban ïoh ban ïakren bad kine ki paidbah kiba la kyrpad ïa kane ka lad pathai ban pynsngew lang sha ka sorkar ïa ka sur jong ki. Ha ka jingïakren bad uwei na pdeng kiba la mad ïa kane ka jingeh u la ong ba ïa kane ka surok la pyntrei da artylli ki company, kata ka ARSS bad ka SS Infrastructure, bad ha ka jingpyntrei ïa kane ka surok u khlem ïoh jingtip ei ei ba ka jaka jong u kan shah ktah. Namar ba naduh nyngkong ka sorkar ka la kular ba kan ym kyntur pud sha ki jaka jong ki briew haba pyntrei ïa katei ka surok. U la ong ba wat la u la pynsngew sha ki bor pynïaid district halor kane, hynrei ki khlem leh ei ei satia da kaba pynpaw ba ka sorkar ka kam trai ïa ka jaka kaba dei jong u riew shimet. Leini chitai. Ka thaw ïong Maram. I ka thaw i nu Maram. Ka ri u Maram ka leini kam don chitai. Chitai cha Bangla kam tu waroh chi chiput. Uni to ngan tri. Thaw ka bei ïong u. Te u Malok hini la u hi thit. Nga katai ka ïong nga le la u hi. Nga la duh 2014 khasu ka ïong le em. Ka connection ka ïong ka. Ani ïong nga, ani ïong Malok. Maram. Maram, Malok. Kani ka thaw. Nam ïoh compensate. Nam ïoh. Nga da issue ïa nga sir. Ko do ïa compensate. Nga em kwah hi wei kat hi tu. Thaw ïa nga tang dai pu em dai kat no kat. Te nga le hin di kat kam wa. Ju bit ju biang nga ïa space ha. Te no eh se. Kam wa tuan na do wa sdang. Te ki dang bai kini tu de. Wan ka ïa khmut dang ïa pong ka ring mesti pai no sa no no kabel sar ne. Pai kani ka du pynju ïa DC. Nang phew ne nang phew nang phew sar. Te ngan sa ai phi ka jingthaw ngan thaw. Man sar wa sar ko man ka phi. Ïa ka jingthaw ïa wa bang ka surok ne ba ïa ka jingthaw wa ka thaw. Ka tu nang subuh ni ka area ang phi, te ka tu subuh chim ka sorkar. Ini, te kini ang conversion. Te minus na kini, ka tu ada sa. Ïa nang area te. Yang thaw, thaw. Dep thaw kita tu, dep thaw kita ni, jadi ïa nang ni. Thaw amam subuh. Tengah pun sar te. Tenut ngai bong le bang. Jong ka cuma bang, ong kan ma bang, hini bang, sa ka de ka ïa no. Ka de am ka yung ka. Tang. Ha, leng ni sadu sita. Ni u ïoh tang kong seba. Oh, tang kong seba. Oh, custom dia. Kani ngan sa clear ni. Phi ngin su ai tang ïa ki kot sa phi. Ai ki kot sa. Lada la ai ki kot, phi kin ïa wan. Ngin ïa wan la. Nang nang sa phi. Ngin ka surok ka tip de kan nang. Oh, ini tip ya. Ini area tu ka tip tip. Lupa, si kata. Aduh, Ika, ai lupa, kaman, kaman verify. Hynrei kaman verify le. Ka dei. Ita ba la sanction. Kin ym man ba ri ai kata, ma kata ba kin ai mut ka certificate. Dei la ai mut ka verification. Ba ka proof la dei kata. Dei kim don, dei kim challenge ki issue. Dei kim la sa ka ban. Te ka jong nga pat de sir, te da ong ban ai kumba ki pan te ngam lah te ban ai kumba. Marwei marwei hi enta te shen long. Shen long marwei. Siap ban kat bha ngi kumno pynleh. Ko kin kata ki ma ong da dei ba ai na shadien jong ka kali te biang ke. Kan ke. Lada phi ai donation ne ki la. Kumba la don ïing ka sir. Ba la don ïing. Ka Supreme Court ruling ruh ka don ka, ba la don ïing ka. Em, don ïing ka Supreme Court. Em, ka Supreme Court ruling ka ong. Ka haba la don ïing pat hap pyllait. Ban surok. Kam ong re ba ym lah ban ïaid surok hap pyllait ke. Hap pyllait. Ïing ka consider ki ïa. Em, kata ki nga consider nga ong da dei ba wan shadien jong ka kali long biang ke. Khamtam ngi ki Khasi da dei ba JIA shen ym ïoh space. Dei kata. Ki pyrkhat noh ta. Peit. Katto phi donkam ba dei ba ja. Ki shu peit ko spot ko wan. Katno ki light, katno space ban rung, katno space ban mih. Ki hap pyrkhat ki ruh. Pyrkhat ma jong ki, jong ki te la beit to. Sa stang jong ki. Jong ki pyrkhat man pyrkhat kumno. Da wan next kam kan. Dam ïa wan lang tu briew te. Em da phi la ai jingmut ïa nga kan kumno kan lai dengan sapat. Te kata nga. Hei. Ka dien jong. Hei. Ngin pynwan kumto tak na dien kan la riang lang. Ngin pat ïa tu company kumno ka long ne. Jadi ba wan kumne em sir, kumne 35 degree. La lait. Phi ong ne em ba ka alignment kam dei nangta. Nga ong kam dei nangta. Te kam dei nangta halor kata te ngin khot ngin dei khot sla ba ngin peit ka dei nangta. Te ka ïa kin hap shift hangto te dei kano ka hok kano ngin peit kata ka por. Kan. Te ka alignment ka dei kam shane ka wan shane. Te ki donkam shane ka ai compensation ka. Betul. Tang nga shu ïa jingeh jong phi ruh phi kwah space na khmat ka arphew. Em dam ïoh ka arphew, ka arphew long eh. Namar ba da ïaid ku kynroh peit ka khmat na. Da ïaid ku kynroh em un sa ïa kynduh ba tu ka shit jong ka ïing jong nga. Te ka jingeh ïa nga em ka accident kan wan beit kan arise beit ka accident ïa ïing jong nga. Namar wei ba kane ka surok, kane ka ïing jong nga. Kali kano kano ka por ka lah ban wan pynrah ka ïing jong nga. Phi la i ka result jong kato ka retaining wall jong ki. Nang mynta ki i. Te in future, lada dei kato ka kynroh, te direct support jong nga. Te nang kata ka daw ong kein. Ban da ong kato ka retaining wall ka lyngkot, te kam da ïoh than da. Te hynrei long ka space te, ka kali da ka wan. Di snow tu phi, jingeh ni tang ni, yo. Kane tang ni. Kane tang ni kata hi. Oh, tu jong phi lah, ya, maksud. Lah, shift noh, hynrei style. Namar peit ka space dang heh ma, sir, ka jong ki jong ka dia. Mem, ani rumah. Kane jong phi, jong phi object. Ka mut shu tang ka pyrshah. Kane kam eh. Jong ni kwah ban supply space ni. Ni ham minus ku dia. Minus pe. Ka ni, hap shim noh, ka hap adjust. Em, ka hap ïa peit, ïa wan. Kan ïa wan, kan ïa wan. Em, man ka pa, ïa consider mo, tu por. Em, namar ba man kane, em, man u sam ba wan te bi ong shi ong te, u ban beit hangtu te ba ong. Un mait beit mar steng tu kali, te ong ngam treh. Te mar steng kali te. Ki la kynroh wut wut shane. Ïoh, ki ba, ka ot shane ki. Kam dei kat kum ka alignment. Ïa ka ban kata ïa security ka bha ba ki ïa tu wei. Sa kam dei security mo. Kan jeng ma i ki wut wut kynroh ki wut ma di dang ñiew thaw ki. Ka dang heh ka jaka jong ki shatu. Te ki ot beit shane namar dei ba ot shane khyndew nangne shen dei bret. Oi, kata ka long ka. Te dei ba. Ayo. Dei ni la pynbeit. Ni ki ka problem itu ka dei tang ka security ni ka ayo. Jan plat ïa lam. Kata ka. Tang kata em. Te ba pynlong ba ki bor sorkar ki thmu ban pynpra ïa kine ki ïing ki sem bad ruh ki kam ïa kane ka jaka. Te kaba pynlong ïa ki bor sorkar ha ka jingshisha te nga kum uwei na ki trai jaka trai ïing ba don hangto. Naduh kaba sdang hi ïa ngi hi kum ki trai ym don ba ai kot ai sla ba ka surok kan bam ïa ka jaka jong ngi. Haduh katno kan bam. Ngim don jingtip jingbna ïa kata. Katba ha ki snem kiba la leit ngi la kylli ïa ki company, la ar tylli ki company ba la wan shane ba wan cutting. Kawei ka dei ka ARSS bad kawei ka dei ka SS Infrason. Ha baroh ar tylli ki company ngi la kylli bha. Te kita ki company ki la ong ba ka surok kan ym bam re shane sharum, shane shaba don ka ïing jong nga. Ki ong ba ka surok kan bam shathie namar ba ka pressure ka bangla. Katba wat kane ka company kaba mynta ruh kaba trei presently, por ba ka wan rung ha shnong jong ngi, por ba ka wan pan jingbit, ngi la kylli bha ha ka jingdon ryngkat u rangbah shnong. Ka ong em, kin ym bam re shane sharum. Katba mynta pat de ngi i ba la wan buh ïa uwei u point ba ki marking. Te da kylli bha pat de ki ong hana ba kan wan ka right of way shaduh shajan ïing jong nga. Te naduh ba wan u right of way jong ka surok kan lait kumba 4-5 foot ka space. Te nga i ba ka don jingma na bynta ka ïing. Te naduh September 23 tarik hi nga la buh jingthoh sha DC office. Nga la ban shi ban ki jingthoh, la arsien la arsien ruh. Nga i ym don jingseisoh, te kaba ar ruh kaei kaba ki wan leh inspection, ki wan leh joint inspection ruh, ka report ngi kum u trai jaka trai ïing ngim ju don jingtip, ngim ju don jingpynbna. Kumne ha kine last time ba wan i Deputy CM Bah Prestone wan sap, ba wan inspection ïa kane ka surok na Wakadai sha Dawki ruh. Ngi la ïakren ïa kata ha khmat jong i, te i ong ban leit mih sha u DC, te ngi la ïaleit. Te la don ryngkat ki rangbah shnong, i assistant rangbah shnong, phewse da poi hangtei u DC u khlem shah ban rung ki rangbah shnong, ki assistant rangbah shnong. Namar ba dei u assistant rangbah shnong uba long secretary ha katu ka por, por ba ki leh survey. Te shane lei ki tang bna ruh kim bna re, katkum ka jingtip jong u, jingtip jong ngi ba bun. Ki ong ba ka surok kan ïaid na tei na jrong. Te mynta phewse la arsien la arsien ki la change ïa kane ka layout jong kane ka surok jong ki ruh mynta kan ktah ïa ngi pat de, te shem jingeh na kata ka daw. Ban se ngi hap khot ïa ki media, ngi hap pan jingïarap. Kum hawei na paralok ba dei u MDC jong ka Central ba mih na ka VPP Bah Jam Shaphrang. Te mynta ka sngi la wan i sir, la wan peit, i la i ma i ruh mynta tip kaei ka sienjam ban ïaid shakhmat. Te ym pat nang ban batai ïa kata. Ha kaba ïadei bad ka kam siew lei, ym don jingsiew jingtda ei re ïa ka jaka jong ngi. Ki la shu kam beit ba ong ïa kane ka entire kane ka jaka shane baroh ki ong hana ba ka dei ka government land. Te nga la pan RTI ruh ki khlem ai ïa nga kata ka jubab kaba biang kaba hun. Te haduh mynta mynne ruh ngi sah umdum mano kata ka government kaba leit shim compensate ïa ka jaka jong ngi. Katkum ka jingtip jong ngi hapoh ka Sixth Schedule te danger ban ong ban don jaka government. Lait sa tang da ki ïathied. Te ha ka sngi ba leit mih sha u DC ruh na ka liang ka revenue kam lah re ban pyni ïa kita ki kot ki sla ba ka ïathied na ei kane ka jaka. Te ïa kane hi ka jaka baroh la tip ha ka kyrteng barim mynshuwa ka Law Bamon, u trai jaka uba dei nangne uba die ïa ngi ïa baroh ïa ka custom department ïa baroh hi kiba don shane. Ma u ruh u sakhi, u tip bha ba kam don government land re shane. Te mynta nga la ngoh kein. Te ujor am sha district, bor district. Ngi la dep buh jingthoh nga la ong ïa phi. Naduh September ter ter. Haduh mynta ka sngi ruh dei ba wan i sir ruh. Te teng teng nga la ngoh balei ka pynlong ïa ka district administrative haba ki wan. Kim ju ai jingtip shuwa re ïa ngi shi sngi ar sngi shuwa. Ki shu wan beit kumne hi. Ngi sah umdum, kum ki nongshong shnong shane ngi sah umdum. Ba ha kaba ïadei bad kane ka jingtrei jong kane ka surok bad ha ka jingba ïadei ka survey jong ka revenue department, nga sngew lyngngoh ban tip ba kumno ka ïing jong nga ba la don da 10-11 snem mynshuwa. Ha kito ki por ym don ba wan object, katba mynta ha khmat ïing jong nga ki jaka jong nga la kam trai ba ki ong hana ba ka dei ka government land. Dei kane ka jingleh bor bad ka jingban bor jong ka bor jong ka aiñ ïa ngi kiba lui lui ki bym tip ka duh ka dang. Nga sngew kulmar te nga kyrpad ha ka sorkar ba kan leh ei ei namar wei ba nga la don ka ïing haduh kita ki por. Shaei kata ka government mo kaba wan kam ba ka dei ka jaka jong ka ne kaba la shim ïa ka compensate ruh lehse nga ngam tip. Te nga kwah ba nga ngan ïoh ïa ka hok, nga dawa na sorkar ba kan sngewbha ban pyrkhat lem ïa nga namar ba nga ka ïing jong nga ka la don. Kam kor kata ka pisa ka compensation, hynrei ka jingim briew hi kaba kor. Lada ym lah ban leh ei ei te nga sngew kam don jingmut hi ban don sorkar, kam don jingmut hi ban don DC uba tip ban pyrkhat ïa ka ïap ka im jong ngi ki briew. Tang ban pynmyntoi, ban pynmyntoi ïa ki company. Ha nga hi te lah hi ban ïoh da para doh para snam u officer. Tang kita hi nga kyrpad ha sorkar ba kan sngewbha ban ai. Na ka liang u rangbah shnong ka shnong Bakur u Bah Wesper Lamin u la ong ba ki trai jaka kim don jingtip ei ei halor ka jingshim jaka ka company kaba pyntrei ïa kane ka surok da kaba pynpaw ba kim khang ïa ka roi ka par, hynrei ki dei ban pynshai ha kano ka rukom la shim ïa ka jaka na ki. Kata ka sngi hapoh ka shnong Bakur jong ngi hangne haba ki pat ka Tamabil ka don ka i sir ADC ba wan jngoh ïa kane ka jaka ban wan peit. Na kaei ka daw ba don ka jingthut ha kaban pynïaid beit ïa kane ka surok. Te hooid ka don kata ka kynum kynam khyndiat na ka liang jong ki trai jaka ba ngi ïakren. Mynta ngi la ar sngi sien ngi pynlong ïa kane ka meeting. Ngi shem ba hooid don kine ki trai jaka kiba ki pat don kano kano ka jingtip halor kita ka jingshim jong company ka jaka ka jong ki. Dei na kane hi ka daw ba ka mih kane ka jingthut ha kaban pynïaid beit ïa kane ka surok. Te na ka liang jong ki trai jaka haba ngi kren kim don kano kano ka jingpynthut ne kim don kano kano ka jingkyrngah na bynta ka development, hynrei ki ong ba ngin donkam shuwa ïa ka security, ïa ka safety ka jong ngi. Ba na kano ma kumno ngin lait, namar don ki jaka kiba ka surok kumba ka ïaid, kumba ka mut ban shim ïa kane ki jaka jong ki. Ka mut ka la long haduh ba kim lait shuh tang ban ïaid ban ïeng ruh. Te ma ki ruh na ka liang jong ki kim don kato ka kano kano ka jingtip shaphang ba ka company mynno ka shim ïa kata ka jaka na ki, namar ma ki hi kiba long trai ïa kane ka jaka kim pat ai sha company ba kan pyntreikam ïa kane ka jaka jong ki. Dei na kane ka daw hi. Ngi la ïakren bad ki, ka wat company bad ki trai jaka bad i ADC ruh mynta ka sngi ba kin ïa peit bha sa shisien ïa kane ka jaka ka jong ki. Ba ma ki na ka liang jong ki lei kum ki trai kim khang ei ei ruh ïa kane, hynrei ki kwah tang ïa ka security. Ba kin ïoh ïa security, ba kin lait ïa ki, ka ïing kan lait la kumno kumno 80 haduh 10 phut ei ei na ka jaka, na ka ïing. Namar ba kan ïoh ïa ka entrance bad kaba mih bad kaba rung ruh. Tang kata hi ki kwah bad kumjuh ruh ba lada ka jaka jong ki hi ba ka sorkar kan shim lane ka company kan shim, ki kwah ban ïoh ruh ïa kane compensation. Namar ki sngewthuh ba kane ka jaka shisien ba la shim ki la duh noh hi ïa ka bad ka long ruh ka jaka kaba ma ki kum ki nongshong shnong, kum ki trai ki ban ïoh pateng ïa ka bad kin duh noh shisien don. Te namar kata ki kyntu ïa ka company la sorkar ba kin siew artat ïa compensation jong ki, namar haduh mynta ki pat ïa ïoh, don ki bym pat ïoh ïa compensation katba ka company pat ka la nang ïa pyntrei ïa kane ka surok. Ha kane ka sngi la ïadon lang ruh da u Bah Jamshaphrang Pohtam, u MDC ka War Central, ryngkat u Bah GH Passah, u Magistrate ka West Jaintia Hills District. Ha ka jingkren bad u Bah Jamshaphrang Pohtam u la ong ba ki nongshong shnong kim don kano kano ka jingpyrshah ïa ka roi ka par, hynrei ka dei ban wan pat ha ka lynti kaba beit khlem da ïuh roit ïa ka longbriew manbriew jong ki trai jaka. Nalor kata u la ong ruh ba kane ka jingleh ka lah ban dei ka jingsuhbuit hapdeng ka bor pynïaid district bad ka company na ka bynta ka jingïohnong jongno re jongno. To kane ka jingwan jong ngi shane na ka bynta ïalade ka dei hadien ba la ïoh ïa ka jingkyrpad, ka jingud jingnam na kine ki para nongshong shnong jong kane ka thaiñ jong ngi shane shapoh sha Dawki. Ki ha ka jingïadei bad ka jingpynïaid ïa une u surok mo Shillong Dawki Road ba ki dang don ha ka jingshna mynta da kane ka company. Te kane ka dei hadien ba la ïoh ïa ka jingud ba ka la don ka jingpyrshang jong kane ka company bad kumjuh ryngkat ka jingtip jong ka district administration wat ban thom da ka bor ïa ka hok longtrai jong kine ki trai jaka trai puta ha kaba ki la pyrshang ban pynïaid ïa ka layout, ban pynïaid ïa ka alignment jong ka surok katba ki mon. Bad ki dak ki shin ruh ki kdew ïa kata, ïa ka jingthom bor kaba ki la sdang ban leh, ka don kawei ka jaka hangtei haneng ha kaba ki la shu theh khyndew khlem ka jingtip jong ki trai. Te nangta shuh shuh sha kine ki jaka lai saw tylli ki spot hangne ruh ki pyrshang pynïaid ïa ka alignment kaba ktah shibun haduh katta katta ïa ka jingshngaiñ jong kine ki paid nongshong shnong. Ngi dei ban sngewthuh hangne ngim don jingpyrshah ïa ka development, ïa ka roi ka par. Hynrei kaei kaba ngi sngew pat ba ka development kam dei ban wan da ka jingpyrshang ban ïuh roi, ban thom da ka bor ïa ka hok jong ki paidbah. Don hana ba ong ba kine ki dei jaka sorkar, hangno ki dei jaka sorkar, hangno ki dei jaka jong district council. Hapoh jylla Meghalaya jong ngi kiba bun ki jaka kumba la ong na itu i rangbah mynne, ki dei jaka jong ki riew shimet. Bad ha ka ri synshar paidbah, kano kano ka bynta ka roi ka par kaba dei ban ïaid lyngba ki shnong ki thaw, ki jaka ki puta, ki dei ban ïaid lyngba ka jingtip, ka jingmynjur, ka jingsngewthuh jingmutlang bad ki paidbah. Bad kaba kham kongsan na kita ka long hadien ba la ïoh ïa ka jingmynjur, ka jingsngewthuh jong ki, dei ban pynïoh ruh ïa ki ïa ka compensation lane kata ka jingsiew ïa kaba lutsan ka jong ki. Kaei kaba sngewsih hangne ka long ba wat lada ka sorkar bad ryngkat kane company ki pyrshang ban thom da ka bor khlem ka jingtip jong kine ki trai jaka ki trai puta. Nangta nangno ki ïoh bor ruh, kata ka dei kawei ka jingkylli. Ba kin shim ïa kato ka jaka, ba kin skut ïa kato ka jaka, ba kin encroach ïa ka. Ngam tip ka don kaei kaei sha lyndet ha kane ka bynta. Nga sngewsih, nga sngewdiaw ban kynthoh ruh ba imat ka don kata ka jingïasuhbuit na sha lyndet hapdeng jong ka district administration, u DC, bad kine ki company, bad kiwei pat ki briew lehse. Na ka bynta ka jingïohnong jongno re jongno. Nga sngewsih ban kynthoh ïa kata, hynrei kata ka lah ban dei ka jingshisha ruh. Lymda ka dei kumta, balei kim lah ïa ka ban pynsngew, ban pynsngap shuwa, ban shim ïa ka jingmynjur, ban pyntip shuwa ïa ki trai jaka, ki trai puta? Sa shisien pat lyngba jong kane ka sngi, ngi sngewtynnat ha kawei ka liang ba mynnin pat ngi la ïoh ïa ka order ha kaba la depute ïa uwei na ki ADC jong ka West Jaintia ba un peit un khmih kyrpang ïa kane ka jaka. Bad mynta ka sngi ryngkat ki rangbah shnong napoh Bakur Dawki, ryngkat ki trai jaka bad ryngkat u ADC, ngi la ïoh ïa ka ban wan inspect ïa kane ka jaka. Na ka liang jong ki trai jaka ruh ki la pyntip ba kim don kano kano ka jingpyrshah ïa ka development, hynrei kaei kaba ki sngew pyrshah ka long ba kaei kaba la leh ka ïaid khlem ka jingtip ka jong ki. Nangta shuh shuh ka don kawei ka ïing jong uwei u rangbah uba ka jingsngewthuh ka jong u ka long ka security ne ka jingshngaiñ jong ka ïing ka sem jong u ka dei kaba kham ha khmat na kita kiei kiei baroh. Kumta na ka bynta jong kane ka ïing ruh ngi dawa jur na ka sorkar ba ka company ba ki dei ban pyrkhat kyrpang na ka bynta kane. Namar lada ka dei ban ïaid pyrkhat hi ki trok kiba heh kiba heh, nangta ka don kawei ka surok ruh kaba jrong bha, kaba ka kynroh jong ka ruh kaba bym i shngaiñ haei haei ruh. Ki narot kumba phi la i mynne ruh kiba rit kiba rit ki buh hangto. Te lashai lada ka don kano kano ka jingjia, mano ban bakhlieh ïa kata? Te na ka bynta jong kane ka ïing ruh ngi demand ba ka sorkar ka dei ban pyrkhat khia, ban pyrkhat kyrpang, ban pynïaid ïa ka alignment jong surok da kumwei pat ka ban buh ka jingshngaiñ, namar ka pisa kam dei ka security ka jingim jong u briew. Ka jingshngaiñ ka dei kaba kham ha khmat eh. Kine ki nongshong shnong, kine ki trai jaka ruh ki pyrkhat ïa kata. Kaba ar ruh ka long ba ngi demand ba nangne shakhmat sngewbha wat thom da ka bor ïa ki paidbah. Leh da ka jingmynjur jong ki, leh da ka jingtip ka jong ki, bad sngewbha ruh ban pynïoh ïa ka compensation kaba dei hok jong ki. Lada sha kiwei jaka phi lah ban ai ka compensation kaba biang, balei ïa kine? Ka jingleh sop sop jong phi ka thew ba phi pyrkhat ba ka don kaei kaei sha lyndet. Kaba lai bad kaba khadduh ka long ba nga ngam sngewthuh shuh ïa ka jingmut jong une u EC, ïa ka jingtreikam ka jong u ba buh beit tang ïa ka jingkulmar sha ki thaiñ. Ngam tip kaei ka jingïadei ka jong u bad kine ki company sha kine ki thaiñ border jong ngi, ha kaba ka border fencing mynta ki dang pynkhreh ban shna ïa ka. Ka la don ka jingailad thurmur jong u ïa ka company kaba shna ba kan leh ïa ka survey katba ka kamon. Kaba buh jingeh ïa ki jaka puta jong ki paid nongrep ki jong ngi. Mynta sa hangne ha Dawki ruh ki pyrshang ban thom da ka bor. Nga sngew ba ïa kum uno u jait DC ngim donkam ïa u hapoh ka district jong ngi. Namar ba buh ïa ki DC, ka kamram jong ki ka dei ban pynïaid beit ïa ryndih ïa ka synshar ka khadar, bad ki aiñ ki kanun, ka jingshngaiñ, ka jingbha jong ki paidbah nongshong shnong. Hynrei lada ngi ïoh kum kine ki briew kiba pyrshang ban pynsngewbha tang ïa kita ki company na ka bynta ka jingmyntoi jingmet jong ki, nga sngewsih ban ong ngim donkam ïa ki, bad sngewbha ban transfer noh ïa kiba kum kine ki jait. Ai ngi ruh briew la jong, ai ngi ruh ki briew kiba sngewthuh lem ïa ka ground reality, ïa ka jingeh jong ki paidbah nongshong shnong. Te ha kaba pynkut, sa shisien pat nga kum u nongmihkhmat jong ki paidbah, nga demand ïa ka hok ka jong ki halor kine ki jaka puta kiba la shah ïuhroit, kiba la shah banbeiñ, ba la shah thombor ha ka company bad da ka jingtip jong ka district administration. Bad nga demand nangne shakhmat sngewbha wat nym ïaid shuh khlem ka jingtip ka jingsngewthuh ka jong ki. Halor ka jingtip kaba ngi la ïoh lum, bad kata ka long ba kane ka company kaba pyntrei ïa uno u surok, imat kam pat renew wat ïa ka trading license ka jong ka ruh haduh mynta. Na ka liang jong ki nongïalam shnong ki ïathuh ba ki la dep ai ïa ka NOC, hynrei kane ka company kam pat shym la leh ïa kaba donkam. Kane ka dei ka jingpynkheiñ im im pei pei ïa ki bynta jong ka aiñ. Bad nga kyntu jur ïa ki bor jong ka District Council, ki EM ba kiba dei peit, kiwei pat ki nongtrei jong ka District Council kiba dei peit kane ka bynta, sngewbha ban wan check, ban wan khmih, ban wan jurip ïa kane ka company hangne ba pyntrei ïa kane ka bynta. La ka long wat na ki bor sorkar ruh ba ki dei ban leh ïa kaba donkam. Lymda kumta, nga demand ba dei ban pynsangeh noh shisyndon ïa ka jingpyntrei jong kane ka company kane ka surok, tang haduh ba ki lah ban pynthymmai ïa ka trading license ka jong ki. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.